Presiden yang kaseng henyu trap youth council HYC ubak roy kupar syndrome rangkat lambat kit khot kilalet penya kendu ika Dr. M Khashandi ka balong ro ka joint director jong ka animals husbandry halor kamat bekilap ika jingwan ra masih hapok ka jela Meghalaya ka badai nadu ka lai phau tarik jong ubanai jiliu Nakaliang kaseng kilalet banyarap iki pulit hakaba kila ban pet banya iki kot kisla jong kibri ki bawan na kiwe ki bar jela syapok ka jela Meghalaya Hendrai kelempoi perkhat akawe kakali kabodon registration number AS Northway RC New Khandai kabodon long bat kibriu bat kimasi kumta kilap hapli ru ya kate kakali hendrai lalap ru sak Khandai tali kimasi na po kate kakali kabodon hadin Kajing wani kenduk ka jong imtasi na kaliang jong ka seng i director jong ka animal husbandry and veterinary kadi halor ka jingjai ka belajar like potrik jong ni panai bula dam ku mencuba kenal na kaliang ka jong i kum ka kenuan komsu ngila let ban pendap itu program ban let page ya ka anti infiltration check gate angti hapo bernihan kat bagi dekat jong ka seng gidang pelong ya ka jingerap panierap iki tiki kulit ki bedan ang po infil check gate ban check iki kot kisla jong ki beri ki ba temu ban rung syakani ka jela ka jong i kilalap ya kowe ka kali hapok jong kata kali ki don ki beriu dekat padang kali pertu ya ki kot kisla jong kini ki beriu ki ba don kata kali haba pet ya kali ke kali ke ba kit ya kini kitar kum ka courier service di ndala poi ki dekat jong i ban kali ya kita ki beriu ki besong hapok kali ki yo sngo ba ki yo sngo ba don hapok jong kini kali kam ikop bakade kali ke ban kit ya kitar kita namar kami ka sur na po jong kali hadin kata ki dekat kilapha ya driver jong ni kali ban play ya ka jingkhang banadian jong ni kali bo andala play pat ngilap ba hakani ka kali kebade ka kali nam ta ban kit ya kitiar kita mu kum ka courier service ringilap ba ladon kum ba khnai teli ki masi hapok jong ni kali ha ka bala shoot la shu pen tap ya ki kata ka dor ka ba isat met hadu kata namar kum mangitep hi ka hapok ri India ha ka jela ka jongi kaladon pakaan kadon ka prevention of animals cruelty 1960 kadon ka prevention of ka transportation of animal rules 1978 but kadon ru ka motor vehicles act 1988 hakaba hakini gilai teli ki an ba kumjuru ki SOP ki ba fair ki ba jumi la kalong na ka jela Meghalaya la kalong na ka sarkar India ba kum ta ter kidon ki kendon hakaba hakanu rukom onla banra ya ki merat la kalong ki masi ki kulai ba kum ta ter na kawe ga jela syakwe pat kum bachuong lembah kini ki an kala ada bantu ba ba piyat pira kini ki merat na kawe ga jela syakwe pat ka jela pi di banra ya ka transit permit ka baong mdei ta kata pila hap banra ru ya ka certificate na ka tu ka jela ka ba piwan bat kumju ru ha ka jela ka ba pirong ban pen i ba kini ki merat kam tam ki merat ki ba syok do bangi ngi ba mag ni kejala kadongi kidi bandon yi ki kot kisla ki bobiang bat kumju ru la da fipule ya ka transportation of animal rules ka khnai spa nyo popra la de ban kren shai ki bakum kinu ki jat kali de banra kam ya ki masi ki belang bakun ta ter la ding kren yi ki masi kat kum ka motor vehicles act 1988 kat kum ka transportation of animal rules 1978 kila kren shai ba ki kali ki bara ya kini ki merat ki di bende ki kali ki bedon ya ka jaka ka bobiang la fi ong banra yo masi komot ba we masi unshim ka space ka balong 2 square meters komot we masi la ban pin hab ban ai kata ka space la ne ka jaka ka bokulu kumba r square meter la dengi pet ya ka to kali ka bara man ka to ka singi ka jinghe ka jongka kanom he ya ka saw ya ka real square meter or new square meter kala dengi ken kat kum ka an komot dei ban tap ang tu tang arteli ki masi dega ba isat met kalong ba hapok jong kata la tap kum ba khnai teli ki masi bat don ru masi ba kalon ka bam tip la kalong fit ne am na ka bantaban ban bam la ne ban shot do ti halor kini ki jing lap ki jong ni menta singing lawan ban ya kendu ya director jong ka veterinary ban sotu ba ka rule ka ba ka veterinary ka le na ka banta kini ki marat kam tam ki marat ki ba shot do ki barung syang ni ka jala ka jong ni la ka veterinary department ka check ni am ba kini ki marat ki barung syang ni ka jala ka jong gi ki don ni am ya kata ka met ka bokot ka bakya na ka banta ban shot do ya ki kat kum ka jingwan ka jongi menta ka singi sotu ba kum ba kalong menta ka veterinary department kam don kanu ka rule na ka banta ban penti kana ba kini ki marat ki bawan sa ka jala ka jongi kin ya kat kum ki kendon sa kaan na kalong ya ka
Prevention of Cruelty Act 1970 la kalong ya ka Transportation Rule la ni ka Motor Vehicles Act la ka knais pa nyopopra pra di andrei kai ka ba nakaleng jong director la pa kolong bahag jing sya ka state ka jongi ha ka entry point yung ka state ka jongi ka di bandon kata ka check post yung ka veterinary ha ka ba kimarat bro khot kidi banwan ha kata ka ondala check di ki doktor ja ka veterinary kila ai ki certificate kin sala bandrung sa ka jalan ka bantaban penun kam ban syokdo iki ndai kumba kalong menta ka veterinary kam don ya ka ila pentip ru yangi ban nakaliang jo ka department kilawat ya ka hagi ti tan boy tan berni ban yo ya ka ndai kumba kalong mata i yo ya ka berit ba ka bamlong feasible na kabentaban bu ya ka complete check post ka ba na kabenta ka veterinary dari kidang wat hi ka ti kilaong ru yangi ba kumba kalong himenta ki ka kamram ban check la ne ban pet ya kini ki mara ki barung sya kani ka jala ka tangi ka veterinary kam don bor de la takala ban bat ru ka ban IT sya ki bor pulit ti nakaliang jo kaseng ngin but din ya kani ka kam ka ban pentikna ba ka government ka sarkar ka tangi ka de ban penbiang ya ka jaka ka ba kini ki mara ki bawan na kawai ka jala ki de ban check lay ban bu ka jaka ka ba ka veterinary department kan yo ban check iki nang baswa ban rung sya ka jala on la ban tip la kilong la kita kimra kilong fit le am na kamenta bangingin bam ondala shot do ekiti nakaliang jo kasengin haban bu din ru bar sarkar bangin sa ikendu ya minister in charge jongka veterinary department animal husbandry kumjuri kwigi officer jong sarkar ban penkloy ya kata kam na kamenta ban yo ya kata jaka ka bapaka baka veterinary department kan set up ya ka check post na makumba kolong mentahi kumbang ngitip kumbang yo ingi iba kini gimarat ki barung siyang ni jala ka jongi kirung klem kajing tip la kilong fit ne am na kamta jong iban pam bandi te kani kan bu jingma yangi kum kipat ba te ka sarkar ka ban sim kya ini kam ban penting kana baka veterinary department ka di bandon ka jaka ka baka ka jong kya ti ka jingle ka jong ni tu ka singa kalai poterik ka jing sha ka de nam ta ban check ki bri ki barung bean ka sujarang khat mangilap ka tu ka kali ka penkendet ru yangi ban i ba hakum kitu ki jat kali ru kini ki bri ki pendon kam ya ke banra ya ki mrat ya ki masi bu kum ta ter bat ka ba pen i ma shu kalong ba hot menta ki dang ra ki mrat hakum kitu ki jat kali la lam da dei bagi khot jongi kilong husiar ki ngap ba la ni ki pet ba ngatrai wat ya ki bri ru ki la ban tap lomba kum kitu ki jat kali la da ki om ka de courier service la shu pelat be ki kali bandrung chapok ka jala manu mentep ba pok jong ki la bandon da ki phongut la ni da ki spak ngut ki bri ru ki masang masa tingi kini ki dak kisien ki ba pen pau shai ba ka sarkar ka jongi la kalong ya ki marat la kalong ya ki bri kim shim ka jing git kli kan ayu ya ka sarkar ban penyo ya ka jaka na kamta ka veterinary department bahkan set up ya kata ka integrated check post la ni ka check post ka bapaka nang ba ban penting kena ba ki marat ki barung sa ka jala ka jongi kindi kita ki marat la ni ki belong fit nam ta ka human consumption ko mangiong na kamta ban bambang di kani ka peni ba ka don ka complete failure oi kamdi ka sin ka baningkong bandawai kani wat na ka department ka jongi ki ong bagi don kami ka check post te kai ka ba pelong ya ka sarkar ka jongi banom sotho la ne banom pet la ne banom ay ka ta ka jing don kam ka veterinary department na kaliang jo ka sengi so ba ka dei ka jing sha ba ka sarkar kam kit kya la kalong ya ki marat la kalong ya ki beri ru ka si ai la lan bandrung seng ni ka jalang balong itu pas ngiu don ubri bo phone buat bayar keren phone bo we ni kinoi lam jo kaseng pila yo i ko we ni ki kubor kaseng yo to pas ngi hadin mengio ba pila yo obat ya katu ngilap ha pen i ya ki kot kisla u tau trai ong banwan tika ka jing sha na kaliang jo kaseng ni let yang to pas ngi da ko we pat kakam nim shimla perkat banyak cakani ko we pat ka benta banyak obat itu masih takadam nim shimla shim kya kata banwat ya utrai kom ta ter ri ladon gibri bawan mi kiba umdei utrai umdei para jong we ni kitrai tingi wat ya utau trai du mentar ngi palam ndrei ke ka ba pelong iki nong ilam jo kaseng to kasngi ban pelat ya to kali kolong bau pentip ba kedi ki masih sodo di banra sepo umsning di nakaliang jo kaseng ngim shim la shim kya do kata ndrei hadin mengilalap ya tu pat ngilong bangi dei ban ya keren bekido kibor ki badai pet nama ngim de ka bor ka ban check ki kali ban check ya ka jingrung jingmi jo ki masih kum ta terte kidi kibor ki badai pet ya ka siti ka bangi ai menta kasngi hapo i director jong animal husbandry halor ka to ka jingjang i ai ro show pulet namar ka kamram ka baningkong hi ban check ya kini ki jing pen ken ya kini ki ani kendon jo ka an ki dei hu pulet udei pulet ka jingkli ka baningkong ka dei hu pulet bakumno ka to ka kali kalat nadu na kana parakan pois ka berni bat kan pois duk seneng berni lamda
kadon selendat di ngilat ko USP lama kan city tinggi USP un sa sim kam un sa le ke